Don ka way ka good news na mata jong bat jong pi. Wat la pi ngosi, wat la pi long confused, wat la pi long boring. Henry ka don ka way ka good news. Fis ngo tenat ne don ka good news. Yes? Okay. Barok ngin lek kamne. Yes, good news barok. Tong lang barok. 1 2 3. Good news. Bat ka good news na mar kata kalong, ba pedang kita ke jing syam jong ikum kita. Kadon kan ka way bat syua bangin ya cata wan ya tu pi kata ka good news. Ka bangang adon ka bau jisu udon kan ka step ka bementa. Tungin ya pulih syua ya ka memory verse hakan ka step ka bementa. Ka memory verse ka bana menta jong hakan ka step ka bementa. Pi page ka screen nengkongin pulih lang pada hadin kata ngin selek ban pulih lendet ya ka. Memory verse 1 2 3. Baik kan? Sam lai puwei arpusau. Tolong klan bat tolong slur kadok nut jong pi barok ki bakermen ha utrai. Baik sangakan barok menta, tungin ya pulih lendet ya kan ni ka memory verse akan ka step ka bamenta. Lek kum ni, buat yang ong tolong klan bat lek kum ni. Tolong klan ta kaba ar pada kadai tolong slur badang ong tolong slur lek tolong slur lek kum tu mah 1 2 3 tolong slur kum babat ya ka wat ndo dai kum babat ka wat kum ta tolong slur ha ka dot nut jong pi bat ka balas pada kadai bar pindek kum ni bat pi barok ki ba kermen pi barok ki ba kermen ha utrai. Sila yok kemem, tuang ini lek lang. Sesisin pada ngin lek bat ki actions ki jongi ki kentien ki ong kum ni. Sam lai puwei arpusau. Tolong klan bat tolong silur haka dok nut jong pi barok ki ba kermen ha utrai. Ta barok ngangai pilak kenmau da film kenmau fi kenmau tang lai tili ke baka bible ko ang ka step ka bamenta ban long klan ban long slur bat ru ban long pada kita kiba up kermen ha utrai ta kata kadi ke memory verse ke jongi bat namar kata kublai sibun bi barok ki balale bat nga I congratulations ya pi barok akan ka por ka bamenta pila le ke badai nga kwa pi pin top mat elani ang well done. Okay ta kai pada ka kubor babha ka banginya kran akan ka step ka bamenta fi kwa na man yo sngo nganget fi kwa ban yo sngo barok dei ka kubor babha kan ka step ka bamenta ka dai syapang ka jingker man ka bangi ong da ka kaphareng ka hop ka ai kum tu ka jingker man hoi ka jingker man ngin kran kan ka step ka bamenta ka jingker man bala da fi ong ka jingker man iu kata lani ka hop iu kata ka ba fi kwa ban kran kan ka por ka bamenta ka jingker man lani ka hop ka bangin kran akan ka puar ka bamenta ka dei ka bangi syam na ka ketin Greek pada ka ketin Greek ya ka ketin hop la khot ya ka da ka elpis ka elpis bat ka ketin elpis kamut ka jing angnut ka jing syania bat ka jing scam ka jing angnut ka jing syania bat ka jing scam kilek kumnu kita ki jing angnut ki jing syania bat ki jing scam ki dei halor ki jing kular ki jong ublei kabamut kumnu kabamut bah bangi ong ngi kren sepang ka jing kermen kamut bangi angnut ngi kermen ngi syania bat ru ngi ngau scam haki kular ki jong ublei ta kamut iu ban ong hop ke ka bangine keren hakan ka sngi ka bamenta haba ong hop ka dei kumne H stands for his presence his day mano his day ublai his day ujisu o pada overcoming problems ka bamut balada don ublai ngilak ban job ikiti jinglong jongi menne ka bangela ong menang sedang bat ru ka yarap ingi bangin duai hapdeng kita ki jing elek jongi bat ka bakhat du pada ngin sayok ka jing suk nungkong filong kum ne petnya
nongkong bilang tiếng piam am handi haba fidon ke jingkermen jong jisu ke dok nut fin salak ban penjob kita ki problems ki jong pi haba ke jing dalam lembah ke jing duai ke jing pai su jisu ba ke jing don jong belai pat hadin kata pat ngin sayok ke jing sek na ke jing long ngin selang ke long kum tu dai katuk advertisement wang tanda cool ma sendi ana nakaba long kum nu nakaba thait nak ai ma sendi long nak jing shit nak ai ma sendi tu ujing di long tanda cool barok ngin salong kum ta larangi dan ke jing kermen to ban kamba tai susu yang ngi kan ka por sepang ka jing kermen ka bangi dan ho Jesus Christ tungin ya pet ngini ya ka wei ka jing thu khana sapang uwei ubreu ban ngakwa ban pet so ban pet ka screen ngakwa ban keli pi menu unie 1 2 3 menu te unie ula thok khat sau teli ki sithi bat ya ka ni ka jing thu khana ngi shem ha ki kam ki apostle arp nyo bat arp pralan no menu te uei aktor mde aktor Uai kum tu? Unang tho em. Uai upol. Pat ong pol ong mama pol. Yes, mama pol. Pat kani ka jingi thu khana ka dei spang mama pol. Pat ka dei ka por ka bala ring bindi u ban let na po Jerusalem. Siapa ka hima Rome pat ka Bible ka ong ban let na Jerusalem siapa Italy. Ngubang dai hari kamdei pe ke bas ngubang upol ulet ya kan ke jinglet kom unong sha ring bendi fi i anda upol ula sha ring bendi kum tu la u ong em ngakwa ka hok jonga kum tau ong ngakwa ban yang hakmat jong kaisar bang ngakwa ban menon pensitom yang ngakwa ban fight ka case ke jong ong upol hakmat jong kaisar rius im jo ke himarum kini ke apok Jerusalem kinong yalam jo ke hima Jerusalem kini ki governors ki badan ha Jerusalem baro ki ong arngut ulai kendu upol ong tah ngin pha upol te ki la ong let rengkat bat kini ki koidi bat rengkat uni orang bak sispa obakerteng u Julius te uni Julius ulai yalam upol anda ki la yami rengkat bat ki koidi ki mi na kawi ke jaka fi pej hamap ki mi na Sidon kumtu Kimi na Sidon, kilet na markata ski kilet siapa Maira. Anda kila poi Hamaira. Kila poi Hamaira kat baki dang ya coban poi Hamaira ru kalau don ke Eryong ski. Kalau don ke Eryong ka babe Henry kim lele kim da lele ki poi Hamaira. Anda la poi Hamaira hakani ka wi ke jaka bakani ka Maira ka di ke jaka ka badon shisha. Bat ya ka mentahi ya kani ke jaka ka de ka jaka ka badon ha Turkey bat ki khot ya ka kadamre mut ka de ka jaka ka badon shisha anda upol bat kita ki koidi kila don hadamre kila syong hangta namar bakal ling ka bakilet ka haban kut hangta ti kawan ka we sakawe ka ling ka ba kawan ka we ka ling kila let hangta kawan kawi keling na Alexandria. Anda kala awan kata keling, la khot uni kapten barok khot ang. Koi di barok khot, ya no. Tela let em kapten barok bat kini kirang bak sispa, kila let ikitu barok ban khot ang ikitu kisipai. Kele khot no upol, kele khot no itu tu. Yo badu badang barok gitu ki koi di. La khot barok. Anda kila khot lut barok ki ang alena. Time's up, breaks over, come. La khot kata, anda kila khot, kila syong halian. Anda kila ayat fi ikum tu hamam kila ayat namai rajai suki ki poi hana pok kret kani ka paki ong fi i hamam ki khot ka fair haven ka Bible ka ong ka de ka jaka ka ba ki bu e ka ling ka jakari ling ka ba jai ka ba dan hakret anda kila poi kani ka jaka kila syong hangta kila ya bam la ya di la ani la than tungin ya hiar swa sipang le si kumbalet mengi mo de let jinglet untuk ngilet di sya kini pada haduriau anda kila thangan kumta ki kwa banres ki syong ki poi hakani ka jaka hakret hakapor ba ki don hakani ka jaka hakret uni upol ulalet uni orang ba sispa u Julius uang kumne rang ba sispa ngakwa ban ong AAP so bahawat no pat ya chakmat
namar kan sawan ke eryong ka bakraw bah ong upol yu ni rong ba shispa bat ngin sa du om dei tang ba du ye ki jing don jing em jongi ngin sa du ru ye ki min sim em jong ki brio uni orang ba shispa obodan kata kapor dan rengkat jumut dora kaling dan orang ba shispa dan kita kapten uba penyat kata kaling dan sekiwe ki kru ki badan ki kinong tre jong kata kaling kiwe ki para koidi gile ha kira-kira yo pa ang utau kapten mewat batai start me di tang koidi me batai yang au kapten ang ta kapten kum tayo pa Ate, kiwiru kila air ke, lek banang, lek bastat. Kelek cong setai, ni lek kat bamuan, pe ketika sengilai, ketika senbenang ke ibiang mahabang ini ya. Upon lek kumnu tu orang bak sispa ujiles uang, ngahap ban sengap yu ni kapten. Ti kum tahu lah khot biasa sisien, anda kila kio kata kaling kila lek suki. Barak kiang. Lah ngubang deh baru dan kita laruai dan kita tem dan kita pada kita syongkai kita try dan kita banyak kuai try penhap kuai penhap kuai ngubang deh ti gini kita ya lek lah kejong kekam kat bagi tang ya Henry kendit na iron hapor baka beneng kadang syai ka sudum kensan wish one best nan ka air ka bas ngumah wish kila ya ting barok kila ya pet ya ke eryong pet iwe utarang ba sispa pet yu pol ong imat ka ka ba ong pol imat ka de si syamat de te baro kila ya ting hang ta upol yang bikum ta upet yu utarang ba sispa upet yu kapten halek sia men sia mau pol ong ngalo ong ya me wana melet ke sawan ka eryong memnget Henry kawan ke eryong ba ndalawan ke eryong kawan ke jengdom ka bakrau ba la imma kata ka jengki phalo jong kata ka duriau kalau wan kalau hap ko om halim bar kata ka ling kala ya round jong kata ka duriau om itu ithau chu kiwe gitu kinong tre ka ling kila sim digi borti kila berat ya ko om sabar la imma bah kata ketika ketuka mau to ka jan badan ka ling katu kala suki om itu ithau chu la imma iko bakan kat no kidan lek sigi babat ki bahala ki bahala kata kidan pada ki balik riah kendong ila di ante kendong kila tieng ba upol pada lek si upol nama bula tip ba kenja ke usyong uang kum ni try ukulan keti kum ngalo ong te wat let is ti upol long kul ba dekat ba kidang yahat kum ta fitip ki yat kata ka jengki phalo aduk kat nusngi aduk kat saus ngi ki klembam klemdi namar baka dum palat ka beneng ki hap ban weng ya kata ka ki hap ban lek kata ka ka baja ka long ong kapten kani kan ling kan sangam no long syu kani ka eryong kala klak la kala klan palat ti ki lek kumno ki don kini ki ya bread no ki ba eat jong ki ba kini ki tiar ke ba ki eat ki jing don jing em ki lek si ki siar ki bawon ran Alexandria ki don namar kata ki jing bam ki don ki jan lek si ki don ki ba kodor bahan kan ling ki bread no shimbet la se way try ong bado shim kan ni way out la bread blum so kan ni shim gitu ki tayar le se ki badan ki jok ki bread lut adur ya namar ba yo ka khia ka ling yo ka ngam anda kumta khat saus ngi kala ya kila tangan bah kelembam upol ma kata ukhot ki ong ale ngatek ba phila ya tangan ali ya bam no anda kumta kila ya bam anda ki ya bam ki yo thia anda ki yo thia kumta kat ba kidang yat kadang ki phalo ta ka leng kumta kidang yat anda la miet si kim yo thia anda ki sukwa ban kumta mo ki suye yang ayu dan ki barang tong yo ko anda kumta ja ayu yo kapten kat badang pet yo ke dorbin yo ni ti mandi ketika island mat dei yo ding berit ha ukhat orang bak sispa orang bak sispa ale bak Julius wang terkeloi upet ni pet ngi kum di syiri ni mading ila jempoi anda kila yo kila kemen bah andai ke baja kat bakidang yat kum ta telo ong ta orang bak sispa la ong tau kapten ya kini kinong tre haliang ong bread no iki sisa penhap iki anchor baro kila penhap iki anchor jeng bat sadin bat kemat anchor ki ki mau am gitu ki balong de nar kum tu ki balong V shape kum tu ban hap kendo kena ban bat e kaliang kila penhap iki anchor
kum kesengi pada kat badang syai kat kum mula syai kesengi nama bakadang dom barok tu kapten lo ong biang penhap se iki sisa ondala penhap iki sisa hang ta ani la jan poi mat de hareng kau kila jan poi kata ka island ka baki ki yo i tambah kim itu kimut de ka wei pat ka perthai anda kila poi hang ta jarang khat kat badang yat ka lieng wi suki nama la penhap angkar tama ka poi hawi ma bat ka wei ka balong siap Gram halau tau bana khamat uang kapten pekan ikan liang kalajan pat kumta ni kila ya ting barok kiwan kita kisipai one way sipai terbuat damdang kapten nyapen yap noi gini ki koi di barok khait han rekin sa pet ngin sa syak kenok mangi Julius ruang wat nam penyap namar ba upol ula dap ong ya ki wat nam siap ting namar ba ula dap ong upol udap ong ba wat sep ting nama angel jong bulai ula wan ho upol ula ong ba pinam yap menurut wat bakai ling kasa sejot kasa pra ti upol ula dap ong orang ba sispa kumta ti orang ba sispa ru la ngutu kumta ong wat penyap melelei ti akat ba kidang ya keren kumta jarang kat kan ling kapat ka pra bum ni la nguma bala pat ti kibana nang jingi ki jingi la jingi barok kila jingi serengkau kiwe ki bamnang jingi pat ki sim da kita ki lentang ki bapat nak lieng ki yang ki thia halo jong kata lentang bat ki poi serengkau anda kila poi serengkau kila don pleng jong ki bala khamyap ler kum tu kila thia anda la shit tu la pet ani ngila poi le ani mas kum tau wan orang ba sis pa unyo don aspa nyu pun reungut akan lieng namar ki don aspa nyu aspa nyu pun reungut akan lieng anda kila apa la nyu 1 2 3 275 276 ula lengo ong ani la desi sa kan ong po klem don bayap menurut kila ya jelot kila ya kriat kumta kata kita apa ya kata ka island baka kerteng jong kata ka island namar kata kadai ka Malta kadai ka ka Malta baka ni ka Malta ka akat kum ka jing tho ba ya menta kadai ka 10 smallest country hapo ka area ka bakidon 10 smallest ka bomot ka jakabarit bah kidon Henrik ya menta pada kala long ka tourist spot ila ban holiday ngilak ban lek kai ngilak ban lek Shanghai kan maka don ka beach ka bitanat ba hapok kata ka duria Mediterranean ti upol ki barok kita ki koidi barok arspa nyo pun rengut kila dan kata ka island kila jih kila lek maka kata kila mut ban sliding upol ru la lek tam ki ding gen ma lek tam ding lek tam ki ding ke ban slewe ke ding namar ban yo ban saat ding jarang khat anda la tam kita ki ding umut ban bread ya kata ki ding ban thang ki ding ha ding kena makan me ka ding la kriat bakal lek ta try bat ka kriat altan tami kita ki ding bread ding ha kata ka por wanu busen uba dan bi udat yo pol upu yo pol nakti marsin pu yo pol kita ki bre ki badan namar ki lawan rengkat kita ki bre ki badan kata ka island ka Malta ki lawan rengkat kita ki bre ru marsin ni igila tote pol tela yap bet namar ba kat kum ke jinget jong kita ki bre ki ong balada pu utai jet besen let's say kum besen ki balong venomous bah ki bon bi bah kum ki cobra lani ki rattlesnake ki ba ima ong la yap bet ri pol klem lelei ong lelei usim yu to besen bread hading mars ni ikum ta uni orang ba utra jo kan ka island u bakerteng u Publius ula ong yu pol mete mat dei me dei u blei ong yu pol upolong ngam dei ublei ngadei tang usyakri jong ujitsu tikmta Publius ba ulai ba uble yo pol ba uklem lelei ulong yase ya le cheyeng jonga ipa jonga ipang yo ipang kesho ikeshet itelot kamai lo but isu adlu ti pol la le cheyeng jong ki don ditau mama le sekupa jong tau Publius utia jin tia undau pol la duai ita mama ulai yo kia kei pat ke jing hikai yang abat dengi let's say akan ni kapo ni crunch pang ke jing kermen dai kumno ke jing kermen ka pa thu ingi bah ka jingdon ke jong ublai his presence ni laban overcome namar kata ya ki problems kumbala pol bat ngi dei banduai nuksa ngan IP kumni pe ya ka pol udon ki problems pol udon am ki problem se ke jing em jong udu no ki be ba thon ke jong ki udu no ka to ka ling ha bread no
katu ka jing don ha ka ling ha bread no baro ki jing ki siar ki ba eat ha bread no shabar par ha bread no sheduriau la du no dan na preng jong iru ki ba du no ki ba eat ki bangi eat ki bangi yo ilan ni ki bangi mlak ban yo i kum ka jing du no ka jing let school ka jing du no ka jing let jing seng ka jing du ban let chiki park ban let restaurant la ne wat ban let kai chiki parlok ka jing du no ban let kai football ba ki parlok la ni ka jing du no ban ni kendu ki parlok bat ya ki no hikai dan cibon bhangi du ngi hap an syong ba yeng long kum upol ngi du no ki bangi in ya ki bangi yo i bat ki bangi yo i nolor kata bangi du no ngi long thik ru kum upol uba syapu ubu sende ni am dan preng jongi hayeng samru ngi syap ngi long kumbang ngi yo no iki jing pang ji hitam ga jing em jongi dan preng jongi besuk po peniar ba shet bat kum tar long that bat bon sin hi ngi le kum no ngi long boring no da ang le kan kan ni ngathat nga school room yo let jing seng room yo let shu shang hayeng shu ke bam le amwak la that dan preng jongi ngi tieng di yo ngau pang covid namar belai dan ki ba i ba thon jongi ki yo covid hap deng kum balong upol hap deng duriau hap deng ka ki pala wan ki er yong ha ka jing em jongi ru wish wan jing pang wish wan covid wan ski wei pa de ki jing ba bon pha bar ngi long kum no ngi long confused ngi long ngi yam dari kataru ngilong tieng barabuar pada bangi tieng kum ta handai ka ka beja ka long upol ule kum no kum kita ki por upol udap da ka jingkermen ha utrai kamau em ka memory verse mene upol udap da ka jingkermen udwai aku tu ka por ka ba khi phalo ka lieng upol ukam syong re ukam tia udwai bat nolor ka taru number 2 pada ulet ban yarap ya ukpa jong upiblias ulet ban penduai ban ai u ka jingkot jingkhia ka kerteng jong jisu kata kamut kum ni tang namar bangi don hayeng tang namar bangi miok ban let school ngi hap tharai ban nom le muak that nga le muak mat le kongkong mat le babak pen le no email ya dan preng jo pi le kum ta mu pol klem le kum ta u le da la dia de ne u le hi u le u klem syong u klem chu thia ba u klem chu amai boring hari u le ke ba don kam kata kapor kata kapor ngiru ngila ban le kum no ka jaka bang le kum ta ngilong innovative ngile gardening da ngim le gardening ngi pulekot ngile kai blocks hayeng laning ngi sukhana ngi stang ban chna ban hikai de ban shet jing shet bat ki wei pada ki ba thmai ngila ban le omdi ru tang kata upol tang namar bangi ngi dan tang namar upol dan pring jing u khamdei ba usule usu syong udwai hau belai namar kata sawan pau angel jong belai dene te ngiru wada preng kita ki problems ki babon ba wala ngim la ban le chijing seng kena ngim la ban le chijing seng hari ngi de ban duai barobo ban ken mau yo belai barobo ban duai bat ru ka balai pede ngi de namar om de ru tang kata ngi de ban le ko le upol ban yarap ikiwe hakapor bat hakajing la ke jonga bat jongi om de ban chusyong kemen step thia ke syong le amwak ru mdam ban than handai de le no lam mi tang le kai game em hab yarap kam hayeng hab le ka badai ban le kumbale upol namar ki brew namar ki kena ki badap da ka jingkermen ke jong utrai ki long kita ki bale ya ki bamentoi wat habawan ki jingele bat ka balas do ka dei HOPE ka dei ka everlasting peace balada pile ikini ki baro fin se yo ya ka jingkermen ke jong fin se yo ka jingsuk ke jong ujisu kumbalong upol habaula poi ha kan ka snong malta anda la dep kita kijing jingele la dep ban yarap ikiwe la dep ban le iki badan kamparo uyo ka jingsuk bat upol upoi suk pada syadu syakahima rom kajing keli na mata jong abat jengi hakani kapuar nama kata kalong yo dan na preng jong abat jong pia kani kapuar ki bakwa ban long kum upol don na em na preng jong abat jong pia kani kapuar bakwa ban long kum upol don badu badeng kong he kong na kong bi
Lan ni baru mano-mano ki badan tu ki ba pet akan ke puar yo dan pring jo pi ba kwa ban long puar fila ban oi nga ba on scam nga dan teng jing tieng nga dan pring ki jing yele nga dan pring ki storm sa pring ki eryong nga kwa ban yo ke jing kermen ke jong puar kena bangan long strong bangan yo ke jing sok bangan job ikini ke baro yo dan pring jo pi ong kumta yo dan pring jo pi ong ba on scam dan te na pring jo ngi ha yeng yo covid te nga sko tieng ba hate nga ong fi yo dan pring jo pi ong dan je ke jing kermen ke jong ublei kom balong upor kenang bangi la ban let na ka ni ka duriau ba khi phalok ani ka ni ngin poi syaka jing suk in yo jing suk ngin sngo bang yes ngin salat bet ye ka ni ka duriau ngin salat bet ye kini ke jing dan pring jo phi yo dan ki balong kumta la dan pring jo phi nga kwa fin khap rep ki khmat baro akan ni ka por ki bapet khap rep ki khmat baro bat perkhat ela dia pusan ela dia ya dan pring jong phi ki ba kwa ban long kum upor nga kwa fi fin bot baro na pring jong phi khap rip ki khmat bat ki khti kum ne dam ki khle bat bot na den jong ai kan ni ka jing duai ngin ye duai kan ni ka por ngin khat u jisu ka dot not jangi tengin ye duai baro khap rip ki khmat kain baro wat pitu bat pusan ye ka tu bang ong mentan tengin ye duai jisu be it ngi ai ngo ye me namar ba me it yangi ho jisu hapdeng ki jing ki jing ele hapdeng ki jing khang jong ki school hapdeng ki jing bam yo le ching mane ngi tieng ngi ngolong boring barobor bat ru ngi sulong that ngi do jing kerman henry jisu ngi aingo yame Hakani kapor ka bamenta namar me yarap yangi ngi duai jisu bamen wan rung ha ka dot not jongi syong ha ka dot not jongi hakani kapor ka bamenta bat ai yangi ka bor bangila ban syanya bat ban ngej hame ban up bat ban kerman hame ai yangi ka bor bangila ban long ban le ya ka ka bangi dei ban le bat ru ngin long ke jingker khu yekiwe dan rengkat bat kapor brangsa akar tengjong jisu ngi duai amen ong lang baro amen